megalayapost.news. Hakajingi kun tama ka seng hinyo trap youth council ban khanglat na jingwan rung be angi barjela ki ba klem kot kamsla sha ka jela ka seng HOC kala pha apara ye ki nong ilam mat ki khot haki artli ki khadop infiltration check gen ka sarkar ka budan habarnihan bat harata chera bat kan thubru haki goi ki khadop hakleng ka jela habakaran jiklat pathai ko bo ruba roi ko person ram president ka HOC seng kami ulai thu ba ka seng kala pha apara haki khadop infiltration check gen mental ka basitio we bat ka jing thmu golong bantalasi napang ki breu ki wana bar naga banta masaki hadu ka nungut gibreu ki ba omdon kod sla ki ba persyang banwan rung tu sya ka jela ulai turu tang peneng ka sitio ka sengkel yo ban bat hadu kendai spa tamngut ki ba jela ki ba klem kod klem sla bat ki ba tumu ban rung be an ha ki dur no bela bat ya kini gibreu ki ba omdon kod dan sla ka sengkal penpai kala biang ki sya ka jaka ka ba kiwan ulong ru ka jingkara ka ba khamsusi galong bagi bar jela ki penon kamru dagi sernot lan ki kod sla ki ba syuthok ha ka bala tho sitrik urempang arjar penriu bat kenehi ka pausai baro kita kikot kidai ki basu sna thong ha ka ba manta dang deus nem arjar san ulai thuru bakum kita ki sanat thong ladon ru dagi breu ki baditu segi barjela ki bayang hasil enter ka surba susu baroi ulai thu bakaseng kanom sung klikti handai kanang ek tristom mantela kam yakum kini ki barjela ki batmu bandrung be an sya ka jela meglia mada haju ko por ulakan turu ya katanan badi pej bakin tristom kanang bangin la mantela kam yakum kini ki breu ki banabar ki batmu bandrung be an syapo ka jela kaliang jong kaseng HOC nadu khat sautrik jong mentau benai kum kawe niki lat kilenti ki bana kaliang jong kaseng shim ban khanglat ja ka jingrung jong ki briu ki bana bar seng ne ka jela ka jong ni kham tam ek tu ki briu ki bangim tip la ki dei ni kim dei ki nong India bat kum juru ban khanglat ya kini ki jingrung jingmi jong kini ki poiwer ki poi hap seng ne ka jela ka jong ni ki batmu ban wan wat ki lat kamai ka ji ba kum juru ban le ki kam sniu ki ba fair akani ga khamtam akani ga rig be ja kajongi nakaliang jong seng ila shim ya karai bangin pha ya gid khot jong seng bakin up hakitu ki jaka ki ba long ki jaka rung jaka mi jo kini gibreu na ki khamtam na po asam syakani ga jala kajongi nadu khat sautrik jong mentau benai ki khot jong seng kila don khamtam hangnia po anti infiltration check gate kabadon hapo berni ba kumjuru ketika kabadon hapo rata cera East Gentils district ki khot jong seng gidon mit labat sngi hakatu gajaka ban yarap ya ki police personnel ki badon hato hapo kini infil check gate ban check ban pet perman ya ka jingrung jingmi jong ki breu la kini ki breu ki berung syaka jela ka jongi ki don ne em ya ki kot ki sla ki bobiang ban pensisa ning kong ba ki de kinong India ka baar ban keli ban pertu la ne ban sotu ke ka jing thmu bat ka jingmut ka jong ki bekin rung syaka ni ka jela ka jongi syaka ni ka rig be ka jongi ngis wa ban pentep bahkan ni kajing syong kajongi mentala san miet sendrius ni hapo kini ki anti infil check gate ki badon hapo berni bad hapo rata cera ngilayo ban bat ya kumba kendai spa tam ki bri ki batmu bandrung cha kajala ki bomdon ki kot ki slag bobiang batadin balayo ya kini ki bri nakliang jong ki khot jong seng haringkat bat ki pulit ki badon ki tu ki jaka lapan phai no kala ya ki syaki jaka ki bawan kani kajing le kajongi kolong kumsi benta ban snutu bahaduk katnu kajing ma ka ap yangi kum kajat benriu lemba kajing la jong kini gibriu lan kajing wan jong kini gibriu ki babun khamtam he kini gisngi hadin ki jingja ki baja po asam nak leang jong asam government kaile ban be ya kibri ki basong be anya ka jala asam ki bom de ki nong India ni sotu shai ba kini gibriu lada kimyo kalat ban shong hapo asam kin wat ikilat kilenti ban wat ya ka jakari itingan bat ka jakari itingan ka besuk tam ki bat kabakum nu bandrung syang ni gejala ban yo ikilat kamai kaji bakumju ban syong ban long kinong syong snong bapura kadi gejala ka jongi namar ngitip baka jela ka jongi kamdon ikian ban te la kami ka jingrung jong gibriu kene ka haka jela ka jongi ngitip bangimdon kanu ka jing yana ladi kren ikiwi gejala po kathan chatela mingi gejala Manipur gejala Nagaland Arunachal Pradesh bat kiwe kidon ikian kum ka LP resolusi benong baka jela ka jongi hadu menta deki post nam ngilai kun ban yo ikian kiban yadai ke jingrung kerthap jong ki mendari syang negeri ke jongi nengim shim la yo te nakata kada na kaliang jong seng ila shim ikani senjam ban pha ik dekat bagian syong mit bat sni akum kini ki jaka rung jakami ban lap dala ki jong kmat bat ngisau tiang bat ngisau diau ban ong ba kini ki san sni kinriung mit san sni ki ban kaliang jong seng ila syong la ki dekat jong seng ila syong hakini ki jaka kumbak nais pa tam ngilap kabang ngisau tiang kalong ba kanja ayu lara kamdon kum kani kajing pet perma bat ngitiang ruba ngimtip kat nungut ki balat pat ngimla ban ong ba ki kan kini ki artli ki jakarung jakami
Niki babun ki jaka ki ba ki bri ki lak bandrung ban mi syakni ka celah ka chongi. Oh nyakleang jong khot jong seng ngidon ki khot ki ba ap hapo pathar khma apo yo mau ro ngidon ki khot ki ba ap po athiabari ngidon ki khot ki ba ap apo riang do mau sendrot pakom ta ter dekat no ngin lak ban am. Ladam don hi ki an ki balak ban tek lakam ka jingrung jingmi jong ki bri syakni ka celah ka chongi. Ngitiang ban perkhat ba kapoi ka por kum ba kalong mentaru naki numbers la ne ka jingkhen ka ba sarkar ka ai ki ong batang ki nong tribal kiba apply kat kum ketukaan jong arja arpo ka migrant workers act arja arpo kila don kum ba silak tam kiba apply komot bakini gibrio laki le thai ni em sigi jala ki jong ki onda kila dep train ngimtep laki ta ki brio kin kalalong kinong song snong ba pura jong ni jala ka jong ni ngimtep naman ngimdon kanu ka jingkhang ya kini brio ti nakleng jong kaseng nginang yai piteng ya kani kambat ngi kwa ruban penpau lomba kani ka program lomba kani ka jingle ka jong ni ka lomba ngilap bagi don shibun ki jingduna hakian ki wat ka sorkar ka pentri menta ngitip ba ka sorkar ka pentri kam ka tukaan megle ka workers act arja arpo ki ong ba unu nong bela buan ban bela si hakani ka jela ka jongi uhap ban apply na ka labor department ya kata ka registration card but haka rules yung arja arpo la de ban tho sya baga don ka form hakata ka form kini kinong bela ki hak ban tho ya ka kerteng ka jongki ya ka address ka jongki na ek1 kin let cha kin tre haknu ka jaka uai utrai jongki bat kanu si kin sa lani kin bela dek basosi kalong babun na kibri ki batmu bandrung chang ni ka jala ka jongi bagi khot jong seng kiyo ban bat kiyo ban pha kala ngiyo i baki don tangi kata ka acknowledgement slip lani ka ban supen i baki la apply mereka an kam sya kumta dek jingkali kalong bakal labor department kale ayu balai ka labor department kami trelang bat ka anti infiltration directorate nama ondang ia keren bagi pulit hang ni ki ong bangimyo kanu direction tang bo la apply ya katu kapen i bo la dai unong India ulak bandrung sa kecela katong tikini kini ki babuk jingma bat nakaleng jo kaseng ngilap ru ba ki don ki jingle tu wat hakini girukom apply ya kani registration card we no ubriu ba naki khot jo kaseng yo ki yo bat hang ni apo berni ngiyo i ba ka labor department ka issue ya kani ka registration card napo East Jante Hills hakaba ka date of issue ki ay ka sitrik bunay bahar arhajar arpun rio mentang idang don hausnam arja arpusan jong bunay agas ka jingkeli kalong nang no uyo ni ubrio ya kani ka registration card ka ba issue haka artrik haka sitrik bunay bahar jong snam arja arpun rio bad ong ru hangi ba kani ka registration card kan long valid haduk ka sitrik bunay ba pra arjar arpun rio ka jingkeli kalong manu basna ya kini ka registration card ka labor department ka ban syemi ka jingit kli naman ngilalap menta lemba ka jingdon jo git phat hang ni baki don ki brio ki bade ya kini registration card asilenter jong ka national highway ka badon hang ni apo riboy ka ba ki brio kita kinong di ki yang hapreng surok ladawan udkhar ubasyabe nang ni na po infiltration check git uyat arspa mitar sang tesharum nalawan pai hadin san minute ulayo banbat yakum kini kikat ka ba peni ba ka don ka jingdi wat ya kini kikat ru hang ni teka jingkeli kalong ba ka police department ka labor department kale ayu ya kebukum kita gibrio balai bangi ngihap kum kiseng balang kum kinong tremon sa uhay ka kam ban syakri upat ba balai ngihap ban syem ikli ka jing ikli ka de bandeiru ka jong ka labor department bat kum juru jong ka buar pulet ban peti kena ba fidonya kaan ka de ban trekam kat kum ki kendon jong ka bat ban lap ya kum kini registration card kiba ka date of issue kadai sitrik bunai ba ar jong snam arja arpun rio ngimla ban mutlur bakum kini kat nu pau teli kat nu pau hajar kat nu lak teli deleng ba kini registration card kilaya keleng jong ka sor shlong lane jong ka ri khasi jan tia boro koi bat kabar ka bangi kwa ru ban keren lemba kani program ya ka sorkar ban penpal sa ka sorkar nilayo i ba ka sorkar snam arja arpsau hau bunai August jong snam arja arpsau ong kiong ba kilawan ra ya ka amendment jong kani ka ak jong snam arja arpo ka banwan ra iki artli jing penkela kajing penkela ka beningkong golong bahaya ka fine yo unong ay bela lada register ikinong tre jong ki kum kani ka an on penkiu sa kasilak bat ka baar ka kabadon kami kalong ba unong bela ba unwan sa kani ka jela uha ban register bat ka labor department kan coordinate bat ka police department ban penti kena balengba kata ka centralized system ka criminal ka centralized system ban tip laki beri ki berung sa ka jela ki don em ki dak snew laki di beri ki blale ki kam snew hapo haki jela ki jong ki wan bandrung sik ni jela ka jongi ki don em kum kita ke beri balada don onom ay ki ni registration card mereka bersosi kalong
Manu August yung snam arja arsan hadu mentau August yung snam arja arpun mentau snam arpusau hadu mentau arsan yung August ngimsim layu I kajing penteri kami kini ki artli ki kendon ya ki baka sorkar kelawan ra hapuk ka assembly ki lapas bat ki ong bikin sa penteri kam ki notify re hadu mentang ngimsim layu I kani ka pen I baka sorkar snam arja arpusau kala shui alam bakla yangi kala shui alam bakla yo pat ba ban ong ban wan ra ki kendon re hafil lan ha kijing tho jing tar hadu menta om sim ladon kum kita kendon tekani ro kapani baka sorkar ka jongi kam sim kya abede baka influx kam sim kya ka jing rung jing mi jong kibriu namar bangi lada mangi ngila ban le kat ni hakashita yo ngila la ban penthai khandai spa tam kibriu ni ki artli lightly ba southly ki jaka ki baki khot ki jongi ki don ka sorkar le ka bedon ya ka bor ka jongka la kalong lembaga bor pulit la kalong lembaga labor department la kalong lembaga anti infiltration directorate ka jongka kala ban le shibun ki tengi na kalyang jo kaseng ngin nang yai piteng ban khandra ngin nang yai piteng ban bu ikit khot ki jongi hakeleng ki jaka dai ka wiru ngi hak ban ngin sa shim ka rai ka bakham ban penbor ya ka sorkar baka dai ban penteri kami kata ka amendment ba kumju ru ban pentik na baki brio ki bawan rung sya kani ka jala ka jongi ki dai bandai ki brio ki badon kot don sla kibdai bandai kibrio kibdai ginong India balari kiwan seni ban bela kidai bandar register ya ladi bat ke labor department namar ku mengilap hi ku pi kibubun mene kesengi mentan hiru sipang pilai I kibrio kibuan de kipongut kibomdon wat tang yang ke efek ru kitmu banrung sya kajala ka jongi kaumut kum nu kiwan na kini kibrio bat kai ka jing tmu ka jongki apa kirung sya kani ka jala ka jongi ti kabu jing kabu jing ma yang I kum ka jat benriu bat nakaliang jong kaseng nginang yai piteng ya kani ka ya ki kam ki jongi ban khanra ya ki brio ki banabar ki batmu banrung sya kani ka jala ka jongi bat kin sadon sa kiwei ru ki program khnang bangin pentik na bagari ba ka jat benriu ka jongi kandon ka jing syongsuk syongskan bat nginom ya ailat ya upoi wer upoi hap wanrung da ka besuk sya ni ka ri ka jongi Meghalaya Post.news